Narumpayu Newskum, ka channel nam daki padba, ka Brio Newtarp. Ka Melissa Said, ka ba apalay sinam karta, ka baday na Brazil, kala siya kem hadin bagi pulit kila thwet yaka, kalau ka jing penok baka dan benta kum kanang yalam, jang ka kenhon kai drop bat ka pisa, ka ba he ka ba trekam, hapdeng kanang ba bahia, bat ka Sao Paulo, ang ka kubo da New York Post. Ka Said, ka badan palat, lailak san poi hajar ngut kinong bot ha ka Instagram, kala siya kem kat ba kadang ri, hayeng parlok jangka ha bahia. Kajing syakem jangka kalau long hadin bala bon sngi kajing pahara bat wat beniak jur daki pulit ka bahia civil police kiba kham menchua kila lek ban khanrai ki santli ki jaka jangka kumsi benta jangka operation erva afetiva kabal ai kerteng na kawai ke kentin kabal ai thu ba kala pendan kam ha ka social media bayo jangka kabamot ka jing e yaki jing thong yau ganja Katkum ka khubwa de pos ka jing tokit ya ka Said kala sedang nadu usnam aja apusau ha ka bala kenno bakala syakem rengkat baki drop ha ka wei ka katling sun ki bosen syar ki kam bakala penslor ya ki nang bot ban kiar na ka jing pej benia jong ki pulit ha ka por baki drop bat kala pen pau perthei ka kerteng jongka da ka basami ki song ki badan ki jing di pen buat ha ka ni ka jing khanra ki pulit ki lakem salaingut ki wei pat ki suba bergila kurub ro kumbawai 0.1 kilo uganja dan yuta marijuana balatip hakate ka than kum uskank aspanya program udrak hashish ki jingdi ki barit ki jing thau digital ki tiersong ki mobile ki bank card bar artli ki kali ki balangej baki dan jing adai berkate ka kam ki pulit kim pat pen pawi ka jing long jong ubriu ubalai ubala syakem latip Yaka nakabenta ka jing tresitom jong kaban kentiu ya ka jing penlong anyo drop ka Said hakabasdang kala petkrat naka jing syakem hakipor bagi khendra balakhen ya ka kum kanong phetu hadu balakem ya ka kasnipale ka jing thmu jong kani ka jing trekam kalong ban yakun persya ka jing khai drop hakaba ka thong bakong san ka dei ka digital influencer ka bakan tiu ki kamrunar ong director jong katanat Yada u Hernandez Jr. bat pendam ya ka jing khai drop lalap banalor baka kentiwi ki kamrunar bat ka jing di drop ka di bat samru iki drop habahia rengkat bat katu kat ningut ki beriu na Sao Paulo kum uwei na kinong khai jongka